kyrtong ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress uban ïakhun na Pynthorumkhrah uba hap ban ïakhun ïa arngut ki rangbah kiba la ih bha ha ka saiñ pyrthei, u Bah Raymond Basaiawmoit u la pynpaw ba un ym thew ïa ki hynrei un pynleit jingmut beit ha ka jingïaid lynti ka jong u ha kane ka election. Ïa kane u Bah Raymond Basaiawmoit u la pynpaw haba ïakren hadien ba u la dep ban thep kyrteng ha khmat ka returning officer na ka bynta ban ïakhun ïa ka election ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla. Kaba nyngkong te ka long beit ha kata hi kaba dei ba ka development hi. Development te hadien after the election kaba nyngkong ne shap ïa ka long kaba dei ba ngin wanrah ïa ka roi ka par ha ka shnong ka thaw, khamtam ïa ki khynnah samla, khamtam ïa ki longkmie, bad ki bun ki youth kiba ha ka constituency jong ngi kiba duna kam duna jam mo. Bun ki ïing hap leh kitu hadien na. Haba dei ba kata bynta to, kine ki, haba dei ba kine ki nongïalam te ngam don ei mo, ban ong haba dei ba ki. Dei te nga ñiah shaphrang haba dei ba ki jingthmu ka jong nga hi. Ma ki te ki don ka jong ka bynta, ban ñiah nga don ka bynta. Dei kaba dei kata ka ban ong ba kine ki bakhlaiñ te kam don te. Kaba nyngkong nga shap ïa nga te ka shong ha ki paidbah. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.